Kaseng Riuniam ki sister, Our Lady of the Mission, RNDM, balajukot it but tepat ba akum ki sister Saint Mary's Convent. Kladu no sakaway ga dekot barat ba Reverend Sister Philomena Kharakor, Prapulais nam kerta, kabalabat bun snam kum ke principal ka Saint Mary's College Shillong. Kala kentiu ya kani ka college sha ka wei neki kenjang bahajrong tam ha ka dong lamingi kari India kabala sei de ki hajar ngot ki kenthei ki balabat ya ki kerdan bahakliar tam ha ki office sarkar jong kani ka than amna shu banjer ki longkmi ki bala ya lengba ya kani ka college ki balabat ki kam bahe bahan hala ki jong ki jaka ka Reverend Sister Philomena ka de ka wei neki rat ba ha ka liang ka jing penroi ya ka jing nang jing tip ka nong thokot bajeliu ki bor perkhat Riuniam ka Briew blay bat ka ba it tap man sim ya ka dustur ka riti ten rai jong ka jaj pen riu hinyau trap ki bha bakala penno ha ka jing em jong ka na ka benta ka bha ka miat ka roi ka pa ban kentiu ya ka jing nang jing tip bat buram ka akor long Briew man Briew ki kentup ha ka jing bu jong ka ya ka jing khot jong ublay ban long ka Riuniam ka bala ai tilut ya la ka jing em ha ka seng Riuniam ki sister RNDM de hakani ka seng Riuniam RNDM kala the lut ya ka buit ka bor bat kala ai tilut ya de ban tre tang na ka benta ki kam jong oblay bat ban shakri ya ka jaj ban riu klem da pech liang khamat ya nu ru la khai ka Reverend Sister Philomena Kharakor ha ka shnong lat lingkot East Khasi Hills ha ka pratarik naitung khat khandai spa sa pholai kare ka khun jong uba Gregory Shron Shabong bat ka kong Victoria Brian Kharakor ki balarung no sha ka balang Catholic na ka balang Presbyterian lat lingkot house nam khat khandai spa san pholai Khlalit school ning kong hakani ka shnong hadin kata Khlalit school no Saint Mary's lat umkhra Shillong bat kala shong la sa ha hostel Convent jong kani ka school de hang ni ha school Saint Mary's bakala yos ngau ya ka jing khot jong ublay sha ka jinglong Riuniam bat kala thuet ya ki jing puli na ka benta ban penkhre yala de ban long ka Riuniam la priang ya ka kum ka khot jong kani ka seng Riuniam ki sister RNDM house nam khat khandai spa handri ko pra bat kala bat yala ka juban ban long ka khot bashit hem jong kani ka seng hadu ki khlip mat bakala Khlad no ha ka no phai sngi jong ka Southwark Jeliu Hanazaret Hospital ki bha baka Reverend Sister Philomena Kharakor kala aish ki pateng banwan hakaliang ka ktien ka thlit ka tho ka tar bat ka puli puthi ki kenthop ya ka jing tibet jongka ban hikai ban batai ban panshai sani bha ya ki phang jing start bat jing tip babun sertap lengba ukhulam ksiar jongka kala penmi pat ba bun ki kot ki ba ya dei bat ka senshar khadar ki dustur ki riti ki kot ki ba ya dei bat ka jingkiu irat ka ktien khasi bat ya ka jinget ten rai jong ki khun u nyutrap ka khasi auto society Hakaba kani ka Riuniam kalong ka wei na ki khar barat ba kala yo I ya ka spa bajeliu na ki jing tho jongka kala ai bat penku buram ya ka ka khusnam nong tho kot literary award hadu ki sngi bakhadu ka Reverend Sister Philomena kadang shim banta hakin national regional seminar bat lecture ban sam lem ki jing tip bajeliu hapdeng ki riu shampang bat ki akhia na ki wei pat ki banta jongkari ki kot ki bapaunam ki balami na ukhulom ksiar jongkani ka Riuniam ki long ka culture khasi kumbapau ha ka literature khasi arhajar rio a deep analytical dive into Khasi culture as mirrored through Khasi literature spanning historical decades essence of the Khasi religion and insightful study kiwe pat ki kot ki dei shaphang ka tangjat ka jing pene pensa ya ka dustur ka riti Khasi khara kini ki kot jongka ki yeng shriak ha library bat ha ka thop sa kan mau ha school ba nehu ka wei ni ki jinglong ba kerpang jong kani ka riu kraw ka long ka ba phak ka ba shai ka ktien ka thlet ka ba nut ban kran markhmat ka bambu ri ban kedau ki jing ba kala bat ka ba kraw tam na ka jinglong jong ka dei ka Briew ka ba sngo thu bat ka ba dap da ka jing I ya baro